kumne te long ngi sngewdei hi kein ban kyrshan. Namar na ka jingim ka jong ki khun ki kti ki jong ngi. Ngi lei ki tymmen kumne te ym donkam shuh. Ym ïoh post ïa ynda apply kam ruh. Dei ki khun ki jong ngi. Ym dei tang ki khun ki jong nga. Ki khun jong ka ri bad ka jaitbynriew ban ïa biang lang. Te kaba long kaba kaei kaei ruh ngi kwah ïa kata ka hok kaba dei, ym dei ban thew shilling ïa ki ne ïa ngi. Ka dei ban ïaid ïa kum kata kaba dei ban leh nai ban ïa thew jaitbynriew mo. Ngi dei hi ki seng Rilum. Te kumba la bhah ïa ki kata te hap peit pat ïa ka jingbun paid ka jong ngi pat kin. Namar ki briew jong ngi, ki khun ki kti jong ngi mynta hynne ka mut ha ka jingbym ïoh kam ïoh jam ki bun ki kam sniew. Ba ki don ki khun kumba shu ïa kyrïan noh mo, ym dei ban thew. Ki don kiba kham biang kham bit. Ba kin leit bylla kum ki khun jong ngi ba duk ruh kim lah shuh te. Ki long ki lah shu ïa im surok te ki kynduh kin kita ki paralok ki parajor te. Ki sniew noh te. Ym dei ba ki kwah lei ïa kata. Ha ka jingbym ïoh kam ïoh jam ki lah shu marngi. Na ka jingmarngi bad ki lok ki jor, ka ban ka create ïa ka jingsniew mo. Te long kata ka ing long ka bym sngewtynnat, te long na ka liang jong ngi shu kyrpad ïa ka sorkar kin ba ka sorkar kan sngew liam, kan shah shkor liam mo. Ba namar ba kita ruh ki dei ki briew hi, ngi ruh ngi dei ki briew hi, mar ba ïa thaw hi U Blei kumjuh. Te ka mut long ngi kwah kin ba kan leh lang kumjuh. Namar ki bun ki samla jong ngi ki Khasi mynta ki la bun kiba la nang ban pule sha jrong. Hynrei ka kam ka jam te hi kam ïoh. Te kiba smat, kiba sting, kiba mlien hi te long ki kit da ju. Kumba nga ïa lade ruh kumba ngan shu ong ha ki por ba dang rit ki khun. Leit klas hapoh Synod ki leit bylla kit da ju ynda la wah ka klas. Te kiba kum kita ki don te hi ki jingsngew lehraiñ mynta mo. Kim lah shuh te kiba pynlei mynta ban leh ïa kata, ma la wan kata ka new generation mo. Kam dei shuh ta ka old generation. Ha ka por jong ngi te ngi dang lah ban leh. Kine ki khun mynta pat ki pynlei ki la shong suk, ym dei ba beiñ ïa ki. Ki la shong suk ba pynlei ki la suk. Kin ong leit trei mistri, leit trei mistri ruh. Bun ki briew te. Ym ïoh shuh, ym lah shuh te ban pyndap kam. Te long ka jingkyrpad ki jong ngi ka sorkar te ngi ong beit. To kan ym sngewdon kin kata ka jingpher. Ka dei hi kin ban ai noh mar kumjuh. Na ïathuh jaitbynriew. Ngi te ngi long beit kajuh ka mynsiem. Ngim ñiew shiliang ïano ïano. Ngi pan beit ïa kata ka. Namar ngi sngewkhia shisha ka sngewdei. Namar ngi la pynheh pynsan ïa ki khun ïa ki kti mo. Te ngi kyrmen ïa kata ka jingtrei shitom ka jong ngi ki kmie. Te ynda la heh ki khun ba kin wanrah pat kine ki khun ïa ka kam ka jam ba kin ïoh. Peit pat soh ïa ngi markylliang. Te na ka jingbym ïoh kam pat lei kin rah ding ha pynbiang ba ïa ka heh tymmen ruh ïa ka long ka long ka ïa ka ïa ka long ka long soh. Te ngi kwah beit ïa kata ka jingwanrah ïa ka bha ka miat lang. Te ngim dei ban shilling ïa ka lang mo. Ka dei kata hi ka ban wanrah ïa ka shong suk shong saiñ. Ym dei ban sngew ïapher jaitbynriew, ngim dei ba ngin ong kata ka jingpynshit ïa kiwei pat. Te ka mut beit tang ïa kata ka bha ka miat lang. Te ngi sngewthuh ba kata kaba ngin da pyrkhat sani, kaba sngewthuh shisha ba ka jingïalam jong ine i President Rangbah jong ka VPP. Te ngi sngewdei ïa namar ba ngi ïoh ïa u nongïalam uba kum ine. Te ka mut long ngi sngewsarong te namar i peit ba um ju sngewthuh ïa ka im kano kaba bha kano kaba sniew. Te haba ïoh ïa ki MLA kiba shu wan myntoi noh tang lade shi miat ka long ki paidbah ruh kim sngewthuh kim tip. Te lada ïoh pat une u MLA uba pynshai kumne ka long ki paidbah ruh ki sngewthuh. Te ki tip kin ïa ka im kata kaba dei ka hok ka jong ngi kam dei ka hok. Kino kino ym ong ba tang ïa kane ka hok ïoh kam ïoh jam. Ka baroh ki liang ki hok na ki liang ki skim na ki liang ki no ki no ki bynta. Ka sngewdei kaba dei beit.